Ka seng HITO Jaintia Hills mynta ka sngi ka 28 tarik u Ïaïong 2022, ha ka jingïalam jong u Bah Lawyerson War uba dei u President ryngkat u Organizing Secretary Bah Yomiki Passah, ki la leit sha ka office jong ka Jio kaba don ha Jowai ban dawa ban pynbeit ïa ka jingthut ka Jio Network ha baroh kawei ka Ri Lum Jaintia hapoh lai sngi. Na ka liang jong ka seng ka la maham ba kan khang syndon ïa katei ka office treikam jong ka Jio ha Jowai lada ym lah ban pynbeit ïa ka jingeh jong ki paidbah hapoh katei ka lai sngi. Ki nongïalam jong ka HITO Jaintia ki la buh ruh ïa ka dorkhas ha khmat jong u manager ka Jio bad utei u manager u la kular ban pynbha noh hapoh lai sngi. Ki nongïalam jong ka seng ki la leit ban kynduh ïa ki bor pynïaid jong katei ka office jong ka Jio hadien ba ki paidbah ki la ujor bunsien sha katei ka office, hynrei kim shym la lah ban pynbiang ïa ka jingthut jong ka network. Dei halor katei ka nongrim ba ka seng ka la leit ban ïakynduh markhmat ïa ki nongpeit jong katei ka office. Haba kren bad u president jong ka seng u la ong ba kan myntoi aïu ïa katei ka office ba kan don lada ym lah ban pynbiang ïa ka network. U la kynthoh ruh ba ïa ki voucher la kyntiew dor, hynrei kim lah pat ban shakri sha ki paidbah kumba ki khmih lynti. Ne ka sngi na ka liang jong ngi ka Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization, Jaintia Hills Unit, da wan ïachem u manager jong ka Jio Company uba ngin ïa lad hapoh Jowai. Halor ïoh i bun ki complain na ki paidbah nongshong shnong jong ka Ri Lum Jaintia hi, wa kane ka network ym em kreh kam ha ko hapoh ka district hi jong i wa kawi. Te ne ka sngi na ka liang jong ka seng da ai da ka deadline ïa u manager ïa kane ka company, wa hapoh lai sngi to pynbiang syndon ki ïa ka network hapoh jong ka district jong i. Lada kam te um ïa pynbiang na ka liang jong ka seng, da ïa klam ki negotiate, wa to khang syndon ïa kane ka office. Ïa myntoi u em kane ka Jio, u em kane ka office hini, wa ki paidbah jong i wan ym ïoh ka jingshakri. Da wan ki da set up ki ïa ka business jong ki hapoh ka district jong i. Kawa pait ïa kane, kawa nang mih ki sngi, ki recharge bill, ki voucher jong kane ka Jio Company, na wi bnai, wi bnai ïoh dang kudor dang sat ki. Kawa kam te, buh ka i jingeh ha nalor wa kine ki recharge bill jong ki wa sat ki, tang ka network ym ïoh ei. Ka kam te ne ka sngi to da klam ki wa chiew ïa u manager ong ne ka sngi to ka sngi u khatduh. Neibhah la arsien laisien da wan buh i jingthoh ha kane ka office ïoh ym shim khia ki. Hynrei na ka liang jong u ne da kular u to shim khia. Tang wa na ka liang jong ka seng hadien lai sngi don hi, lada ym ïa ki u pynbiang ïa ka network baroh ka district jong i, u khang syndon i ïa kane ka office jong ki.